Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ke Dorbar Shnong Rata Chera ke Badan East Jaintia Hills District kala rai ban kentaj syarut ya ke rai jong ke Sorkar Assam bat ke Sorkar Meghalaya lada kimyat kat kumuput uba ke Dorbar Shnong kala kedo. Ke Dorbar Shnong kala shim ya ke rai hadin ba Menteri Rangba ke Jela Assam u Himanta Biswa Sarma baru Menteri Rangba jong ke Jela Meghalaya u Konrad Konggal Sangma kila shim ya ke rai ban ya penbaik no mardor ya ke hinreu tuli ki jaka ki badon ha pedeng ke jingye ke jiaput hapo ke kat santrik u benai kela lingkon hajar puar. Uwahe Shnong jong ke Shnong Rata Chera uba disus poshna haga jingye keren Bekerpang bat ke Batisi TV. Uliat hu baka Dorbar Shnong hi kan nampat la ban priang lada ka jingnya penbait put ha pedeng ke Sorkar Meghalaya bat ke Sorkar Assam kamlong kat kumupur usam bala itu da ke Dorbar Shnong. Nalor kata ulo ongru baka Dorbar Shnong kam don jing tip ru baka Shnong Rata Chera kan dei ke wei na pedeng ki jaka badan ha pedeng ke jingnya kajia namar baka Assam kam paju kentur put syapa upur usam jong ke Shnong. Susu ulo ongru baka jing kam trai jong ke Assam baka Shnong Rata Chera kadai ke badang hap hapo ke Boreal Wildlife Sanctuary kadai ke balong bean namar baka Shnong kadai ke badan deki deng kuai bat ki yeng breu ki ba amduna arspa prapo hunyotli ki rimpai yeng bat hajar arspa arpu prangut ke jing bon breu. Ngina kaliang ke Shnong ngimju tip bat ngimju benar baka don dispute haga deka Shnong jongi Rata Chera namar na kaliang jong ki Assam ru kimju wan ban kentur put bat na kaliang jong ngiru ngimju lech ke Assam namar ngila tikna baka deka put jong ka wa malidor kala de hi ka put ngila tikna baka deka put namar kata na malidor se siliang setei ina kaliang ka Shnong Rata Chera ngimju lech kentur put bat na kaliang jong Assam ru kimju wan en krus syaka jaka jong ni bit ni biang ni tring ni ta la ka jong ka jaka nre kalong shop ya ngi kum ka Shnong hadin ba ki art ligi Sorkar ki kren no be put ta kami no ka Rata Chera ka we na ki dispute hadin kala ami kum tu na kaliang jong DC deputy commissioner badan buram jong ha cleariat ula sim ya ki meeting ha ka jing dai bat ki Rangba Shnong mo ki Rangba Shnong na Malidor Rata Chera unjuk na doloi local MDC nila yasyong rukat bat ka regional committee ha clear ya tengah pun sengau ya kata kejing sengau jongi kum ka Shnong tadi nang ta ki ong to ya kaning saya ra no syaka ya ka jingkren jong pingin ya ra syaka meeting jongi rengkat bat chief minister tadi nang ta ka arpu arterik nila yo notice ban late survey hadu kumno kata ka jinglong ke wan kini ki Assam bot Assam ban bat ke Meghalaya na kaliang jong ke Meghalaya ki lawan mikmat ki jong joint director ba sampliang badem joint director jong ka survey of Meghalaya tungkat bat kinong bot jong ana kaliang ka Assam pat kiawan ke revenue ka forest department ka administration rangkat bat magistrate tengi yelai ban survey akata ka jing survey ngi kedau be yaki ba katkum ka bangila tre jaka ka bangila rep ngila riang yung ba kani ka deka Meghalaya namar ki kot islar bila don dokumen ki ban sisa kim kilan holding certificate ngila don kipata kajing ide berkihali kita rubila dong tina kaliang wasam uong hiba kani kijaka kila ide kijongi tina kaliang ka Shnong ngi ong ba ngim tip ya kata kajaka kajong phi ne kajong ka Assam ne kajong ka Meghalaya ni namar bangim padu tip bangi don dispute rekat kum ka boundary jongi ka Rata Chera ka sai kedar ba ka boundary jongi ka kut hadu ne tiki wan kum tangi elek na du tau pilar 1338 ki ong bahakan ni haunu pilar 1338 ka start ka Meghalaya now ni 1338 Shaneng ka de Meghalaya 1338 Sharum ka de ka Assam tingin yung habakum no 1338 up to 1339 ngila tre karep karyang jongi sudah hadin niya pun bet kumtah kumbang yung
kini ki arteli ki jelaru ki menjulang ngelek ni sorbe ya ka jaga jong ka rep riang jong bukhar wala dak ni haban khunru ni penyai long yai haga kata ka ria ka ba ka jong bukhar kan le isya asam ka jong khasi kan le isya megalia ni ka jing ya ya vo ya theo eru ki asam ki ong to rai hadin pat haka ngamda kan mau bahaya katari kini ki asam ki wan biang pada kalian kami galia ru gila fun jinga ki ong ba ngin haban yawan tau jon director ni haban yawan ban yepik biang ngin ya sorbe ya ka epa te wong tip ki asam ki dang ya kwa tingi le seduk syama lidor syawa melidor stay andangi poi hang te hawa melidor ni ya keren bat kita ki asam ki ong kene ka basorbe mensua ngila ya kat kum ka jing ong jong phi dan re mentapat ngin pe jaga-jaga jong ni hadu hangno tengah ngong jaga jaga jong phi ka bangangam tip nganam la ban bopret nam la ban ya simbentalang hakata ka jing le jong phi jaga-jaga jong phi tipi khot yo no asam namar ka bangi ngingila kedeu ka bangila pen i na du mensua ka to kala dehi ka put jong ni te ya kata ka jong phi te ngingi kum ka sinong nim la ban corporate bat phi le hi ya wat hi kata urusan jong phi ki yawan sa du san ni sinong ki ong ba kadang de ka put jong ni tingi ong ya kata ngim la man piang phi la yo i ya kini ki baro nadu ukhaurison hadu ka brutalis ang ta hadu ki developmental ki bapher empat judon watang iwei iberitam iba ka sorkar asam kan wan jarap sing hoi mensua ki terwah ringi na kaliang ka sinong injuk dia nabar bangitip ya ka polisi jong ka sorkar asam tingin pat nunjuk pediang ya kita kijing terwah joki namang ila sngutu hi ba kan ne jaka nadu husnem khat khandai spa nyu fuar kala de ga megalia te halor kita ki jingsem jongi ila ya kendu ru ya chief minister ka meeting ga ba khot chief minister la khot meeting ru ingi ila ya lek pat ngala ada keren ru ngala ada air ru da kijing thau so chief minister ba ya ka ka bangila rep mila riang ya ka bangila train la ta nginam sya dalilai bakan le syaka asam nginam mailat ban nginam pediang ru lada katu ka jing pen baik jongi ka sinong ka asam bat ka mekhalia lada kimja kum tu kum bangi pen baik kata kamu nak liang jongi ka sinong nginam la ban pediang tengam la ban hai ya ka asyur namar lada kin yelek kat kum ka jing skeu tu jongi mut kila ban kala ban ulang ndai lada kilong pat kinyelek pada kata karukom ka ba ngingim yes ngau tunak kalian ni kes nong ni inam piang ya kata ka jipun lada kim ya pen bait kat kum ka kajing lek ka bangila sorbe ngangan ong bida ka basyai namar ni na kalian jongi kes nong ila dep sorbe ila dep kedeu ya ka jaka jong ngin hang ni nadu 139 optimalidor lada kim piang ya kata temu na kalian jongi kes nong nginam piang ya kata ka jipun bait